Oh Jesus, you're the lily of the valley. Sweet Jesus, you're the bright morning star. Oh Jesus, you're the mighty man in battle. Call you Jesus, the master over all. Oh Jesus, you're the lily of the valley. Sweet Jesus, you're the bright and morning star. Oh Jesus, you're the mighty man in battle. I call you Jesus, the master over all. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I call you Jesus, the master over all. To the river I am going, bringing sins I cannot bear. Come and cleanse me, come forgive me, Lord. I need to meet you there. In these waters, healing mercy flows with freedom from despair. I am going to that river, Lord. I need to meet you there. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer, Lord. I need to meet you there. Come and join us in the river. Come find life beyond compare. He is calling, He is waiting. Jesus longs to meet you there. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer, Lord. I need to meet you there. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer, Lord. I need to meet you there.
Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamond. There's nothing I desire compared with you. Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more costly than gold. Lord, you are more beautiful than diamond. There's nothing I desire compared with you. Jesus, Jesus, there's nothing I desire compared with you. Jesus, Jesus, there's nothing I desire compared with you. Kublai pi baro sejisen pat ngi ai ka buram shoblai mengila yo ban yawan mat pi hagane ka por lengba kane ka YouTube channel ban yo ban snap ban subscribe ka kten ka jong blai ni sngongo si sai blai mengila yo ban mat man la ka Sunday ya ka kten ka jong blai lamba shakri try pastor P.R.Diengdoh dari pi pe ka kten ka jong blai kat kum yones kalno khasan ka man yau ka kten ka jong blai ka ong bala da pi yai ne hanga ka kten ka jong ka yai ne api ya ka ai ba pi mon pin pan kata kan long happy hoi im ta ka percaya ke ba dap da kejing ele kejing shapting kejing kulmar kejing pencoy ke babon ni don kam sisa ban jai ne ka ktin ke jong blai nama ka ktin ke jong blai ka bolong ka white lam ka atiar nam ta ka jing im ke jong ni nama dei tang ka ktin ke jong blai ka bala ban yada yang ni ne ki buit thap jong soitan ka ktin ke jong blai ka long ro kum ka kejing bam ka ban te ke jolong man sem ke jong ni khnang bangin san ha ka jing im ke jong ni malak sngi ni don kam ro ban pule ban yai pusan ni ka man lak sngi ha ka jing im ke jong ni te ne ka por ni ai ka buram shel tribe ni la yo ban wan sejisen pat ban yo ban ngap yang ni ka khin ka jong blai lamba shakri jong try pastor P.R.Diengdoh ngi ngej kem ba kan ni kan long ka jingker khu nam ta jong pi ki ba ngap pat ki ba pej barok khoi ni ka por te ni ka por tungin ye poi saga banta ka ban ngap ban yo ngau noi ka khin ka jong blai lamba i pastor P.R.Diengdoh to hagani ka por nga ai lut show blai ka buram namar ka jing bahaba ka jing isnai ka jong try ka ba penla ingai ka bangan yo biang ye ka ban ai ka ni ka ktien ka jong play shefi baro ki ba yo snow ya ka ni ka ktien ka jong try ban nga yang na ni ka jakai ka ban ai khu play fi baro khat ki ba dei na ki long ying long sem ki ba pair shefi dei na ki snong ki ba pair pi dei na ki jaka ki jinget ki balang ki jing shekri play ki ba pair nga kwangan ong ifia gini ka por nga yang nang ni ka ban sami ni ka ktien ka jong play nga da kwa palat ye ka bangan ai shipi ka ktien ka ba ya day kat kum ka jingdan kam ka jong fia gini ki sngi ki ba khatdo bat nga don ban kren ifina gini ka ktien ka jong play nga ai ngu yo play ba nga lala ye ka ban ai gini ka khubor malaga Sunday bat ka lalong ka jingker khu ka ba kraw ki ba bon ba ki brio bat nga da nget ba kanyai long ka jingker khu ye fi ki ba ngap lada fidang ngap agni ka por kat ba fidang shash koringa habang krene ni ka ktien ka jong play nga dwai bo play men ta ka sngi un pen long ifi bakat ba fidang shash kor kandan ka jing pen sle ka jong try kanan ka bor ka jong men se ma khot jong play ka ban pen long ifi ba finyo jing shine ni ka ktien ka jong play
naman kabanga kwangan kren man daga sngi kadai ba pinyo ay no blay kay ga ba pidon kama ka jing em kay ga ba pia kendo jing aga jing em ka jaw fi kum no fin le bat kum no ublay uju ya bat uju sngotanat ye brio kiba don hagani ka jinglong ka banga don man kren man daga sngi bala daga day fi finyo ay no try kadon kame pi fin sngot ho yagani ka jing shisha man daga sngi ba habangan kren ni ktin ka jaw blay nga kwa ngan ay kerteng ni ka jing kren jonga man daga sngi ngap ha ka jing kren ka banga don ban kren hagani ka por ka day Dei Tang Kiba Nud kata ka day ka jing kren jonga ka banga don ban kren na ka banta jong fi hagani ka por Dei Tang Kiba Nud kibala ban yo priang ay no try nga kwa nganong fi tengi la day ban yo shibon ki ay no play kadan ka por ka bangi la day ban mat ik jing ka khwa ka jing em fi la day ban yo ik ay ka crown no try Henry khambun sien kadaw kaday bangidan kaway ka jinglong magata kaday ngim nuot satya ya kaban kongo ya ka egabo play wong magday na kita kadaw ngi miss laning idu no ya kata ka bo play umut ban ker khuy ka jingim ka jangi ngayang nang ne nga kwangan ai fi ka tien ka jong try nga kwangan kren chipang gane ngan pen i fi kum ka jinglam prang ga ni ka pon ga ni ka tien ka jong play ka banga kwangan kren ga ni ka pon kaday ngan pen i fi nadu ka kitab Genesis 30 manadir ka tangan sa syong ha kaway ka lenong ya ka banga kwangan pen i baday tang ki brio ki ba nuot but tang ki tagi brio ki ba yo ya ki eki ba crown no play na fi syong hayang man tagi sngi fi yo i pila sngaw to ik tien ka jong play nga i dan chipon ba ki brio ki bala sngaw to ik tien ka jong try dan chipon ba ki brio ki bala yo sngaw ka jing hikai da ki bon snam dan ki brio ki bala snap ik tien ka jong play ki la yo jing hikai mla sho ban nyaw ik tien ka jong play fi la yo lang ba ki ni ki YouTube fi la yo lang ba ki to ki voice message fi la yo i ma ki jing kren ki wepat ki brio ki jong play ki ba dan ki lang fi la yo nang ne ba na ki wepat ki ri ba nga kwa nga no fi la yo na ki jing sang ki bobon fi la puli hi ka Bible ba nu play ula kren ye fi shibon Henry kaway ka ba ngayon ikaday ni sngaw to shibon ni tip shibon ni nang shibon Henry ngimdan jing nuot ya kaban kongo ya kitien ka jong play day na kita kadaw ni sako na jo day na kita kadaw ni kendo jing day na kita kadaw ni klemyo ya ka kamba jong play haga jing na kita kadaw na ay kerteng ni ka jing kren jong amen tagisngi Tang Kiba Nud Dei Tang Kiba Nud Tang kita kibanyo ay no play hagani ka jing ya lenti ka babat utray ngan penifi kum ka jing lamprang lana people na ka Bible kum unowa la fi yu nowa play pai uban snai ka yingling haga jaka madan ban uda ong makan slay ka protei kadai ka bamla long kadai ka bamla perkhat bakani ka protei kan slay ka kadai ka balong biet ya khmat jong ki khon ki kti kadai ka balong biet ya khmat kalok kadai ka balong biet ya khmat jong ki brio wa ka to ka por Henry unowa ulanot ban kongo ya ka ktien ka jong play bat ulatay ka yingling ka ba ulatay dan ki ba ong kandai po snam dan ki ba ong tay shispa snam lala ka jong ka jing Henry kay ka mga khwangan ong ifi ulanut ban tay ka yingling bat ulala ban pinim yaladi bat ka ying barokaway hapdang ito ka flat bat uday brio ba kraw hagani ka Bible the people in the Bible pilap yu Abraham ublay ukhat yu Abraham ang lanang ka bakhan arwang mi no na lang ka jong ka ying mi no na lang ka jong ka ri mi no na lang ka jong ka kur nga khwa men yat bat nga siya ka ri ka bangan sa paniya me umpat paniya siya noon let hanay ublay ukhat no yu unang ka jinglong barim jong uang yat ba ublay ka jingat siya khamal ay ngu yu ublay bo Abraham uya per na gibubuan ki pergi brio ka par naman u Abraham uday banut ban mi ban ino ban yat ban ino tagabarim banya siga ega bo blay khat fiyo iyo Abraham uday brio uba kraw hado yini kisngi la khat yu ukpa juga jingat namar ulanut ban nget yu blay bat ban mi no nalagari bat banya siga jaka ka bo blay ukhat yu Fidei na kita kadaw ngan syukran suwa kumta ban nga kwa ngan penifi na ka Bible ba ka jing nuot ya ka ega bagi sngaw to na ka ktien ka jong play ka ega bo play ukran habaki nuot ban le ega ta fiyo iu play upendap ila ka jong ka jing kular bat upen pao ila ka jong ka jing kraw ka jong
Pida puli yo Moses day besyang hapa keri klau bat u tau kurim jong o ap igilang berat apa katu keri Midian bat pipuli naga Bible na pipuli naga tin ke jong try kitab Exodus nang balai nganum dan kama ngana puli pipuli ka wai gesingi nda habau yo i ya ka lau puniap ka being bat habau yo i ba ka meding ka lau puniap hendrai ka klem ing do ka Bible ka ong ulanut ban lek hajan ban ulanut ban lek hajan blai wong lot iga juti nama gitu ka jaka ka bamayang ka dai ka bakhot bat napo jong gitu ka lawar ding blai khot yu ni brio bakrau baru nga khwa nga yo sgau ya ka jinglin yar jong ki khon Israel bat nga wan ban pelait no eki nga jet me nga khot me ba men let bat na pipule nga shukrelin kot lagi ni ka par Moses ulanut ban kongo yu blai ban let Egypt ban yalam yu pai lang jong blai ar million tam ulanut ban ya ka dria besau ulanut ban ya bat aingu yu blai de ka jingnut ka jong ki khon Israel ki la light na ka jinglong brau ka ba ki shong brau south spot light post nem tam fi blai kwa agini gisingi bangindan ki brio kumu Noah blai kwa agini gisingi bangindan ki brio kumu Abraham blai kwa agini gisingi bandan ki brio ki ba kumu Moses ki brio ki ba Nud wat lana ka jaka ka ba ki yang wat lana ka situation jongki lani ka to ka jinglong jongki ha ka to ka por ka dai ka bam ilong handai ha ba ki yo ngawe no blai ki Nud ban kongo yo blai nga khwangan pini shushu ipi shikmat da pipuli na gani ka Bible finlap na gani ka tien ka jong try ladangan si pini fi lingkot na gani ka por da pipet yau lada pipuli pet yau Joshua pipet ya ki brio ka jong blay yau Caleb filap gani ki brio ki Nud na pedang ki khat arngot day miki arngot ki Nud ban kat nila ki chan baong ni day ban job ya ki brio ki day hang tay kanan bat de ka jing Nud jong ki ka bapelong ki bakin yo rung si ka kanan bat barok itu ki bam Nud ki yap aga riklau bat ki klem position shenuru nakataka daw nga krali ni ka khubor nga ay kertengi ka Dei Tang Kiba Nud kat mga nang kren nga khwapin perkhat bahay la di Sngap bahay ni ketien ke jong play kat mga nang kren nga khwangan pin ifi finut na banyat banu play shakman finut na man kongu yu play habo play khat ifi finut na ya ka ban ringko habo play pa ifi ban ringko finut na ngan pin i shu ifi na ka Bible the pipet what ki can take ba na ka Bible fi yu i ya ka Deborah kanut ya ka ban yang jot ban let ban yale ka thma pipule ya tu ka Jael ka kan tay ka banut ban yang man piniap itu Sisera pipule na ka Bible ki brio ki ka beslor sudah ki brio ki banut Gideon udah banut shong ka jaka kemum so ha ka ki nong Midian ki bani ki nyau snam khon Israel rei mau maroi nut ban u blay wan ye kendo yo brio banut nga khwangan pini fi nga ka por sngap hangan pini fi na ka Bible de pipule ki kitab Ruth de ga Naomi ka banut ya ka ban yang jot ha ba ka yo sngau ba u blay wan pet bang ka Bethlehem ban ka jing nut jongka ka pelong ka Ruth bagan buat lang bat da ka jing shlur jongka ka nut ban let ka jaka ka ba u blay khat ka ban let kala yo ka pateng ka badan buram nakata ka daw na pipule na ka Bible kidan sipon ki brio ki banut na pipule way brio bakraw ka Bible taw de David na do budang khna ulanut banyale yo sing ka dingem ulanut ka ban yang persya ki ban ya dai ki lang brat ulanut ka ban let yeng sim sol habu yo ka men sim baman ban roi ban tem ban ka men sim baman ka pet ya ulanut ban let habu ri la jing ba me ki men habu yu i Goliath bo bergam bu kren ben yo pa yo pom jong play ban bu kren ben yo play u David ulanut ya ka ban yang ya ka ban ong ngan let mga ban udah let shisha ban habau let u shim tang santali ki mau bat ringkat begitu ke sling habau kawang do tu mau fiyo i habau kawe ke sling namar ke jing nuot jong u play don ringkat bau David bat tang shimau u kawang yauri u Goliath bat piu i mau let bet na Shillong mat bat u kelanda pelup on ka Bible bat u khraikli u da nuot adu kata bat u David u kelalong u briu u bakrau haga Bible nakataka daw na pipuli ka Bible ki brio jong blay barakhan ki de ki banut pipuli na ka Bible pilap yo Shadrach Meshach but Abednego pipuli yo Daniel fi yo Shadrach Meshach but Abednego ki nuot ya ka ban yang persya ni bukan lesa habau puniang itu ka lawar ding bala pen klut nyosha ki ong lado blay pelat ulaban pelat handai lado blay pelat nginum dem setia itu ka blay ka metau la bread iki lawar ding ki nuot ban rung sa ka lawar ding ban habaki rung u blay u de badon pa ka lawar ding u don ban ki brio ki banut u blay num ino ye ki brio ki banut ban ya ban u blay
Katakan dia ketian ke bangakwang anong fi. Lada pinut banyat banu play. Mdan lawarding. But pipulih syakmat pilap. Yo Daniel abala penmi ikatu ke jingpen kata ke order dos iam. Badaya ke ban money ikatu ke play ke bula tau. But ununu bamani pipulih ke Bible and bread yo kram ki sing. Pipulih ke Bible u Daniel ula nuot ban duai bet license ngi kumbau play jupu yu ban duai. But haba bread kram ki sing u klem yam klem lenyar u klem long panic ula nuot ban rung kram ki sing. Ya ka ban syakri bet yo play. Baru play ula dan kram ki sing ula kepen kebom mi ki sintor jong ki sing. Ban ya da yo Daniel u brio u banuot. Ngam dan por ngan penilot iki brio ka Bible. Hare pipuli yo way po way ki brio ki bekraw ka Bible. Ire ki brio ki banuot. But like a jing nuot jong ki. Kala penlong iki begin syam ki jing kraw ka jong play. Pinapuli na ka Bible u Jisu day banuot. Mdan tarai banuat kat utrai. U Jisu lanuat ia kaban wan chika pertai na peneng. Ulanuat ia kaban bai ke dingfna. Ulanuat ban kio halor jong ke dingfna. Ulanuat rui kaban yap halor ke dingfna. Nak kaban pop jong aba jong fi. Ke jing nuat jong trai ke pen MA yang aba de fi. Badai lagi kita tahu ngakren hang ni Dei Tang Kiba Nud. Namar Kiba Nud ban kongo ya ke jingkhat ke jong play. Kiba Nud ban ya chikmat ban ke jingkhat ke jong try. Kiba Nud ban buram ya ke ktien ke jong play. Ban le ya ke ta ka ba ki sngo tho ba ki dei ban le. Finio i play unia trading cat bat ki ha ke jing ya den ti ke jong ki. Nak kita tahu ngan sepen i fi ko ke lenong ke ni ke Bible ngan da batai pnia e fi le sing an kren shai and ai ha ke ni ke pon ngakwa ngan pen i fi shwa kum ke nuksa pipuli ke Bible ki brio ki bo play khat ha ke Bible ki de ki banut sudah o apostle Paul de banut apostle Paul adin bu yo ke jingla ka bomot ha ki kam ki apostle nang ka bekhendai adin nang to le Jericho Arabia but adin bo mi nang to one man pen i tho ile de ki sanran tang khendiat por u yang ban yalap ulanut ya ka ban lek ajil ulanut ban yang khman u kaisa ulanut ban ile persya ke himarom ulanut ya ka ban yang persya ya ka to ke jingbam mani play ka shisha ka to ke por ulanut ban yalap ya ka ta ka bul sham ban de brio bekrau ngakhwa nganong fi ke ni por ka bang ngakhwa ngan kran men ke sngi ke Dei Tang Kiba Nud ke jing nuot ke dei ke jing ai ke bekrau no play brio banuot ngan itu fi uju yo nong pun sen ke brio ke banuot ki yo ki bekim dei ban yoro badai na kita daw nga khwa man nga sngi kat mga nang krene ni ktin ke jong play nga khwa kanya lami fi sha ko ke benta na ke ktin ke jong try bangan pen i fi ke ni ke por ba fi dei ban nuot ban kongo i ke ktin ke jong play kita ka dei ke jing nuot ngam kwa man hikai fi ban knyat fi ban le ek ba bakla ngam kwa ngan chipen shlur jubor fi nang ne ba pin nuot ya ka ban i la ka yeng sam ha ba pi klem skill to yo try henry ka bang kwa ngan kren men ga sngi ga dei nda ha ba pi yo snow ya ka ktien ka jong play bat ba min sim jong play kren shfi nda pi snow to ba ka ta ka ba play kren ka dei ga ba dei ha to pi jet ban kongo ktien ka jong play ne pi jet ya ka ban kongo i nepi jet ban kongo ila ka jong ka do ila ka jong ka man nepi jet ya ka ban nuot ban kongo iktin ke jong play namala da fi nuot ban kongo iktin ke jong play finio i ke kamba ha ga jingem ngan pule fi ka we ka bental iktin ke jong play ka ba hangni ngan chong kham slam but dei banga pule biang igene nga sai snel to nat igene ke jingja sha ngani to ibi kani ke jingja nge ke dei ka we ne ke jingja ki ba ye ke jingem jong nga shimet kalau penlong inga bangan la bania chikman namar habang shaming ni jingjang ni kajudai ka ba blayu ju kran inga bon sin bat nga da duai ba menta ka sngikat bangan ang kren kalau ka jing mentoi ka jing im ka jong fi da snap ha de fidon a yeng apeng ka jing de fidon menta apeng ka jing pang de fidon menta apeng ka jing pat jing pra de fidon menta apeng ka jaka ka ba ban kia ka jing mo perkhan de fidon menta apeng ka jaka ka ba ki priu ki ker saudang fi bat pi jet ye ka ban ngamot banang fi fidon ka jaka ka ba fi sngo to blake kren fi hare pim nuot man shim rai nang ta de fi yo i ka de ka ba dei hare pi kwa pen sngo bahapalat ye ki brio pitiang ye ka ne pitiang ye ka tai but dei hangta filang stuck up hisu sakut ajo but ngakwa ngan ong ipiak ni ka por tong ini pet ye ka ni ka benta
na kitin ke jong play ka ba wat la da kambon pleng jong fi la jio sngo hereng sa sngo bang man puli gani bat ngan krane gani ka ba play ju hikaya nga ka ba lang ka ba sngo bang palat e ka dot note jonga ngan puli fi na ka gospel ka jong Lucas ka lanang ka ba san na ka khat ka ba ning kong ter hadu ka khat ka ba khatway snap ngan puli gani kitin ke jong play ngan si puli shua ba da dien ka tangan sa ajing kran nang ni namar ka de ka way na gilanong ki ba lang ka jing hikaya ka ba kraw ba Dei Tang Kiba Nud ki ba yo no play tang ini puli na ka Bible kala jati kat bau tau pat ba ulay tur shau kamot shau Jisu ya kaban yo sngaw ya ka kitien jong play ba mauhi uyang harot kapong Genasaret bat ulay yo artali ki liang ki ba yang harot kita kapong henry ki nong tong dokha kilala mi no naki bat kidang ya sat ya lagi jar ula kiyo hakaway na kita giliang kabalang ko jang usiman ban ula ang yu uban nyat no khindiat na ringkaw haba ula syangti ula hikay ya kita gipat ba na lor kita giliang tinda ula way no kabakren ula ang hausiman to nyat no siya kabajiliw to pinhiaru igi jar jang pibandup ngat usiman ula yato ula ang kukunran ngalayale sitom baro simit ru ngam simlangat Henry namar ka kitin jome ngan penihar ya lagi jar kumta anda kila la le igani kila ngat bon ba ki dokha ki jar jong kiti kila sedangkat kila khawat te lagi lok ki ba ka we pa liang ya kaman wan ya rap iki te kila wan ba kila pendap iki liang bro artali do ba kila sedang ngam u Jisu te Siman Petrus ba ula yo igani ula dam club aki khasi u Jisu dong kila no nangan na pangalong u brio ba pop atrai na ba ula sngaw kindet ba kita baro ki badan lamat u namal ka jingat ki dokha ya ki ba ulangat kumju ru Jacob aru Yohanes ki khon sibidi ki balong ki be yo bentalem aru Siman anakum tau Jisu lang o Siman what chapting na do mentamen na unong tong brio anda kila la walampat ikiliang sharingkau kila no iki aka baro kila buat ru yu what la pila jios ngau la bun sin ne dan peng jong fifim pa jios ngau kani ga jingjang ni ga dei ka way na ga jingjang ki ba kraw ha ga Bible ki ba de jing sedang ye jing ya lenti ke jong ne brio ba kraw u ba klalong wa apostol rang ba ako we ke por u Petrus u Siman Petrus nga khwa ngan pen ifi ba u Jisu ngap ha nga khwa ngan pen ifi gane u Jisu ha gane ke por u wan che gane ke pong Genasaret but haba wan che gane ke pong Genasaret u pat ba bon u pot yu ya ka ba unyo sngaw ye ke tin ke jong play Nafi puli nang niga ang kababel ulayo artali ki liang ki bayang harut jong kata kapung Henry ki nong tong dokha ki lalami no bat kidang ya sat ya lagi jar kadai kapor kabaki nong tong dokha ki ladap ya ki kam jong ki kadai kapor kabaki lapen khot ya ki jar namar bagi klem ngat dokha baro shimet ringkat ba uniu Siman Petrus hakapor kabau Jisu wan hang nia duriau kadai hakapor kabau Petrus udan haka jaka kabau la dei ban kenno bat ban let no na ni jaka nga khwa ngani thu fi shikin ten chwai ga bangania chakman kata kadai ga jinglong jong play u play unum wan happy hakapor kabau pidang biang u Jisu unumwan shapi hagapor ka ba pimpat pelet jingmot ya u tip utrai banwan hagapor ka ba pidang sat ya lagi jar pidang mot ban ya mino ban pidang mot ban ino ka ba ngakran ang ni kamot hagapor ka ba pidang mot ya ka ban kenno ya ka ban sangeno pila persyang ban yo ya gini ke jingem hendrai pimyo pila mot ya ka ban kenno ban sangeno ki dei hagapor jong ka kutlat bau Jisu usat wan hagabakum ka tagapor aingu you play nang tau try wan hagapor ba kidang ya sat ya lagi jar bat kidang ya mino artat ban ya let no shalayeng namar bagi klem ngat dokha wanu Jisu ang ka Bible ukiyo hakaway ni tikiliang kabalang ka jong Siman baduang yo nyat kendiat na ringkew aingu you play bau Jisu wan krempan jingbet ukiyo bet agaliang ka jong Petrus Siman Petrus tip uday way
Hare ulashu sngap bat ulashu nyat kindiat egen ni geliang. Ngakwangan itu ifin dah habau Petrus usyang harut pet yo pat ba bobon kwa finyo egen ni gadur man nagasngi. Nganut manong Petrus syang ni ga jinglingo. Ndo pet yo pat ba bobon usyang harut kapung Genesaret. Ulingo baki pat ba ki bon man bot uniu brio wan bet chu ong ai geliang ge jame. Ban abau kio geliang wang nyat kindiat naringkau. Udah penan kam lagi ikhtiaru jisang ni. Bat nda habau paning ni geliang pipulin ke Bible ke ketian ke jom play ke angkum ni. Udah angru yu nyat kindiat bat u Petrus sang ni nyat. Nganut banang Petrus sang ni syong ke jing kindiat ke jing lengo. Banang wei ni nong wei bawan pan liang nanga bat bawan ang ni bat balai ni ke brio ke buat yu. Nganut banang nganut pet ke dur jong jisu ito ke ike baper. Tang ma ngau to ba. Namar ke jingmut jong u ke dana pedang ke jing bam ngat dok ha. Ke jing jong u ke dai ke balong klumar ke ni ke sngi. Udana ke jing do jingkerman ke bakrau. Ngakwa ngan keren fi ke ni ke por bala fidana ke bakum kita ke por. Menta pisngap pidana ke jaka ke bapido jingkerman. Dei ke por ke babiang tambau jisu wan ya ke ban syambat pi. Bat ngan itu pi kenang manum slam ngan poi ke ege bangamut ban keren. Napi pulinang ni ke Bible kong sngap handau yang. Haba ula syangte ula hikai yegi pat ba na lor katagaliang. Ngakwang nga syang slamang ni. Fiu Jisu haba syang agaliang harut duriaw. Pat ba nganut manang syang apa harut duriaw dan nagi hajar. Bat nganut manang Petrus usyang harut jang ni duriaw. Upenok kejat ngatarai apa ko Bat upet balai u Jisu uyang hagaliang jang Bat kai wun ong bagi negi pat ba kat negi sngap yo. Nganut manong habau syong sipang sngap igi negi ketien ke jong blay ke bau Jisu kuran. Nganut manong pat jia sngau menoru yo brio bekran. Ya ke ketien ke badan bor namaru Jisu habau kuran. Kadan ke bor jong mensim bekoi. Bat nganut manong kat bau Jisu dang keren negi ketien ke jong blay. Sngap hang akwangan ai fika ni Nongkren. Kat bau Jisu dang keren ni ketin ke jong play. Udang yai keren ni ketin ke jong play. Udang yai keren ni ketin ke jong play. Udang yai keren tin ke jong play. Ngam tip kat no slam ukuran. Henreu Jisu keren cikran ni ketin ke jong play. Nganut menang bau Jisu keren ki pat ba barog ki sngap jar. Kejing be jong kali air ki laban yo sngau lagi skor jong ki. Henreu ki yo sngau kejing sawa ke sur ke bau Jisu keren. Nganut menang ki kena ki sngap jar ki rangba ki sngap jar. Batu Petrus ubesyong hang ni. Ulah klet lut baro ki jing kuslai jong ubaro. Ulah klet lut ki jing mab ngat dok ha jong ubaro. Namar udana ke jaka kabak jing don rikat jong play ke krau. Hadu kata-kata. Namar haga jaka badanu Jisu umen sim jong play udan hang ta. Bat haga jaka kabau Jisu kuranik tin ke jong play nganut manong. Mdanu weiru baki. Namar kadan ke bor jong play ke badana ke jaka. Nganut manong ketien ke jong play ke bau Jisu kuran. Wat lau pat ba babon sngap ke ketien ke jong play. Ki yo jing shai ke jing hikai ke jong try. Ki sngau tot shibon ke ketien ke jong play. Shangan hikai ke ni nakam ta jong fia ke ni ke por. Ban yo sngau ke ketien ke jong play ke de ke kabu ke bakrau. Ban yo ke ketien ke jong play ke badan ikhtiar ke badan bor ke badan jingpen pau ke badan jingpen sle now mense mekhot ke de ke kabu ke bakrau ye pi hagini gisngi. Bakat bangi dang keren ni ke ketien ke jong play wat la pidan na ke jaka ke bapidu jingkerman ke ketien jong play kan ra e fi ke jingkerman. Lana fidan na ke jaka ke bamdan jingat ke ketien jong play kan pen kai ke jingat ye ke dak no jong fi. Da fidan ke jaka ba ke jing pangai le ifi ketien ke jong play kan ra ifi ke jaka ke bapinyo i ya ke bor jong play hadu ke tangan nut menang habau Jisu kuran nganut menang habau kuran ke ketien ke jong play ke ra yo Petrus ke jaka bau yo i ke jing krau jong play but dai na ke tekadang ke khwangan pen ifi ke ni ke por diki hajar ki yo sngau daki hajar ki yo sngau ya ke ketien ke jong play but u Petrus ru u yo sngau ia ke ketien ke jong play. Ngan kam syong hang ta kendiat. Daki hajar menta ki briu ki yo sngau ke ketien ke jong play hagari ke jongi.
Bon ba ki brio menta ki yo sngau leng ba ki television. Bon ba fi yo ban snap ik tin ke jong play leng ba ki YouTube channel. Bon ba fi yo sngau leng ba ki WhatsApp ki brio jong play ki kren. But fi yo ya ka ban sha hikai ya ka tin ke jong play malaga por. But nga kwang anong ifi dan si bon ba ki brio ki ba yo sngau. Hera ka dan ke jing per but ki brio ki ba dan nang ban puntray kam ya ka tin ke jong play. Dei hantang nga kwang anong ifi kala dei ka poring ibangin sange no banong ka snel tenat bat kam snel tenat. Kala dei ka poring ibangin sange no banong manu ba kren bat manu bam kren. Kala dei ka poring ibangin sange no katu ka jing up tang nagi brio ya ka ban yo sngo ya ka jing ya thu khana na ka ktien ka jong play nga khwang anong ifi kam de ka por bangin ya thu khana ngi em ka por ka ba e ka bangi tip bam dan chu ka jing ya thu khana ken mau ka ne ka de ka por ka bangi tip ba ka de ka por ka bangi haban jet de ka jing em ba de ka jing ya na mangi don ha ka jaka ka ba e palat menta ka perthai menta ka don ha ka jaka ka ba e palat ha ka jing klumar ki brio ki don ka jing shito ma ka jing ma de berkhan ki brio ki klumar menta ki ki jing man menta but pinyo yu satan utrai de ka bor menta ya ka ban pilklo mar le ni ka perthai de ka jing shap teng de ka jing pang jing crow de ka jing ja ki bobon but ki brio ki yo snow but ki ya yo snow ki aka ki ba penteng ki yo snow ki aka ki ba pensier ki yo snow ki aka ki ba pilklo mar ki yo snow ki aka ki ba pendo jingerman but nga kwa nga nong ifi ai ngo you play ba menta ka sngi fi yo snow ya ka ktien ka jong trai ka ba em ka nga kren ang ni. Nga tuwai bang ni ka jing kren changa mata ka sngi kan perlong ifi ba pen sngaw to kumno fi le haba fi yo sngaw ka ktien ka jong trai ha ka nuguru kam fi snap ya ka ktien ka jong play ha to fi snap ringkat ba ka shet jing ta ha to fi snap shitang fi pelip no ba fi le ka shabar ba fi wan per fi pet biang nga kwa nga no ifi la da fi le kum ta fi no mi oye ken mau ki ne ki ba wan snap yo jisu hang ne ki de ki ba la e no i ka yo ki la e no i ki kam ki jam ki la e no i ki jing trai jing ta ki la e lot i ki kam ki jam petras hang ne ula dep tong do kha khem ngat do kha ula shong nim dan kam shuban le but menta bar khat dilong quiet jarbe hang ne snap bet i ki tien ka jong play but dei na ka daw habo jisu kren u jet i ki jaka ka biang bagi brio kinum dal jing penwet Ngatwa ay mitang iski bakat mga keren mga nang ni watcha ki klungkin penwet watcha ka waipat ka program na figan penwet namar ka ni ka mga keren kan lang ka jing mentoy ka jing em jong fi namar kat mga nang keren ni ka ktien ka jong play ka don bor kat mga nang keren ni ktien ka jong play la da fi snap ngani tu fi play u snap ha ba fi snap but ka ktien ka jong play ka mga keren siya fi ka day ka ba don ka jing pen sle apo jong ka namar nga pulin ang nga lap ba habaw jisu keren kanan ka bor ka ba kraw but ka way ka ba ngayo iyang ni ka jing hikay ka ba kraw ka day shibon ba ki yo sngaw ka ktien jong jisu nray tang uway priyo ula ban yo iya ka kamba Kata day ka ba nga kwa nga na yung figa ba sngaw si ang ngi Shibon ba ngi snap ting ka jong play Shibon ki Nongkren Shibon ki jing hikay ngi yo Nray tang kendiat ki brio ki ba yo ki aka ki jingkular na ka ktien ka jong play balay iku mau play utray tang kendiat ki ba yo kya tang kendiat ki brio ki ba yo ki jing penem tang kendiat ki brio ki ba yo ki jing pelat tang kendiat ki ba yo ki miracle kataw kaday nga khwangan penifi snap ha da pipuli hang ne uchi su krani ki pat ba shibon henday uchi su ab ukren utip baga ktien ka jong blay ka ba ukren ka ba mi baro wat la da ka let ki pat ba henday pet ba yang hang ni ka ktien ka ba ukren baro ka runglut shawni Simon Petras u ba shonga ka jaka ka ba klumar ka ba tu jinkerman ka ba kuslai ka bam tip shu kum nun le anamal ba uklem ngat do kha henday mentau Petras ula klet lut ya kita ki do kha baro namar uyo sngaw ya ka ktien ka jong blay now Jesus Christ but ka ktien jong blay karung shagado no jong shiti shiki nang rom kal nang go ba shipaw ka da khat ka ba khat nyaw gong ka jinget ka jana ka ba yo sngaw bat ka ba yo sngaw da ka ktien ka jong blay ka ba im bat ka ba don bor nganut ban ong ka jing bam nget baro ka ba don how Petras ka jing do jingkerman baro ka ba don how no brio ka
jing kut lat jong new brio baro ka kut no hadien ba ketien ka ba mi no jisu ka rung so new brio ka nyat lut ye jing artatien ka pen khot lut ye gi ta jing do jing kerman ka pen ka weng lut ka nyat lut baro khot ka jing artatien bat ka pen khai ka jing at ka do no jong new brio bat ngas ngau buram ge ne ketien mangan ong ifi ge ne por shash korba nganum ya stat baro kabau jisu kren ki pat ba ki yos ngau Henry ketien kaba u Petras u Simon Petras u yos ngau kaya per na kaba yos ngau tu pat ba u shong harut duriau hadu mentaga singi kene ge trekam ton ki brio ki bangayo igi bawan ching seng wat hagi ching seng ki bangi don mangi don kat to kat ne ki brio ki ba ketien ki chong play ka da runglut don kendiat ki brio ki bichu sakut tang hagi ching ngau tenat But nga kwangan ong ifingi mi ki jo ki brio ngi let ki jo ki brio. Ngi wan ching sang kum jo ngi let ching sang kum jo. Ngi shumi na kawai ka Sunday shakawai ka Sunday na kawai ka jingi kai shakawai ka jingi kai na kawai ka conference shakawai ka conference na kawai ka seminar shakawai ka seminar na kawai ka crusade shakawai ka crusade but ngi shu sa tang man shu ya kran ya ki jingi sang but ki jing kran but ki jing ruai but ki jing tam but ngani tu ipi ngi klet ya ka badon kam tam bau jisu klemwan hagani ke jaka harut jong kapung ke Nazareth ban pendap ya ke conference ukhlem wan hangni ban conduct sakawai ke seminar uwan hangni snap ha ban kran ya ke ketien ka ba im baki brio kini mat ya ke jingprem bat bakini mat ya ki kamba aga jing im jonki namar ki ketien ke bau jisu kran kire ke badon bor bat ngakwa nganong ifi habau jisu kran ngakwa ngane tu ifi POE parogi osngau henry ke jingi osngau ko jong Simon Petras kaya per nang kita daw Jisu ndaw la sange na kabakren ong ka Bible sngap hagad khat ka basaw jong lenang ka basan jong Lucas ka ong kumni on da ula waino kabakren kabamot ndalakut kajingkren u Jisu u klem khat yo weiru patba u klem khat igi patba ge bapang Klem kren shigi patba u Jisu pai na gi patba u pai shau ni brio u badana pleng jingdo jingman u bam ngat dokha u ong yo Simon nda ula waino ka bakren ula ong hau Simon nyat no shaga bajilio penhiaru yegi jar jong me temen ngat yegi dokha feu Jisu u sngoto Shano bau day ban ay ka hukum hadien bau la tep krentin ke jong blay namar u Jisu tep baka ktien ka bau kren shano garung watang mangi ki bakren tin ke jong blay malu malaru hagi jingi sangi snelto shakano ka jaka baka ktien jong blay garung hagi no ki brio baka ktien blay ka da trekam kan no tamu try jingi Jesus Christ ubadap daw min se mkhot bere gebor usngau thok ketien ke jong blai ke Ukraine baro ka khlem runglut cho pat ba hele ke runglut hau new brio ubalong tangunong tong dokha ubam danang de start tang ba ketien ke jong blai ke runglut bat utip ban pai show new brio bat ba uong new brio bar kerteng Simon Petras uong nyat shabajleo penihar biang ke jar jong me men ngat ki dokha kata kade ke ketien ka bang sngotanan ai ke jingkren ndakalawai kanam sakut tanga bang isyong tongine wai no ai ba ke jing it ba ka jong blai ku pa blai khon ba blai men se ma khot bat bangin let no bangin start ki kali bangin let no bat bangin si ong in si kendo biang la Sunday ai kanam kot kum ta ha ke jing shekri blai jingi henry Jisu ndawlawai ndakala wai ke jingkren ke jong umang tungin ya lum jing aingo ru klemong andre ndala wai ke jingkren ke jong usdang sak jing pen trekam bat ukwa banyo i ba ege ba kren kan trekam kataken ke de jing men toy jong ke ten ke jong blai ke ba bios ngo ba Jisu pai ju Petras wang nyat ye ke lieng jome she bejleu
penihari ke jar jome men ngat kataga dai ga bau Jesus ngotonan nga khwangan ong ifia gini ga por da fi shakrir kat badu try unum ngotonan bi shwan je sang village jing sang try ngotonan bon ai ga tin ga jong play bala da pidan jing pinyo i ga jing bro kan long ka lenti la da pidan jing pang bro kan kia la da pidan ga jing ya kendo ga jing em ka pa pim so tau pinyo jing shai but kataga dai ga jing kwa ga jong Jesus haba wan jing ga pertaiban ai ga tin ga jong play but ndala dap kren u ong yo Petras nyat igaling jome shibujilio pinihari ge jar men ngat tangini pej hang ni yakni ge khubor ge banga ai kerteng singaba nga ai kerteng ini ge khubor Dei Tang Kiba Nud dan shibon hang ni kibe tong do khana mapinda pulis shedien ngan sapni menta shigi khat ge shedien ki wairu ki le lang hakapor bo Petras ulej naman dah bagaliang kalajan ngam ukhat langi giwe pagiliang Henry barok iyo sngaw u Jisu ang yo Petras nyat igaliang shibajiliw pinihari ga jar men ngat nga sngatanat bo Petras uang ini gikten snap ay gani u Simon Petras u yitho balulang kani gani gikten ga baju penpat dot not yang ga ju penjau umat yang barobor hagi snam gi bang adang yekendo igi jing embat ngi yekendo gi jaka gi bang samarway dei ni gktien ga bachat pen yam nga namaru Petra sang ne ula samarway bam dan besngo tho igi jing jo henry uyo sngo igi ktien gi jong play barabu Jisu ang nyat igi lieng penno igi jar men ngat ki dokha Petra suang yo try nganut benong ngam tip lau rakti ne tip ule kum to gikti ne ngam tip nrei u Petras u ong yo try ngap nganda puli wang ko kenrat yo Jisu khat kenrat master kapamot giktin jong blay gabu Jisu kren kalak tayo ai giktin jong blay gabu nganga kren ngani gapor kan kta ga donut jong fi bafinyo iu Jisu bude blay udeu kunrat udeu bala banle igi bekraw Petras ndabo Jisu ang yu igi ne ba unyat igaling fite bu ang ini giktin ko kunrat my master ko kunrat kabamot ko try jonga meteblot igi jingim jonga try meyo inga don igi jaka kabe nga im da kamtong dok ha nga pedi gi khon gi kti nga khamai jakpo da kamtong dok ha but me yo inga khlem tia broshimen nga tong dok ha broshimen hendrai iweru nga khlem nga try iwe eru nga khlem nga femte ado ga ni sngi ga ni ktien ga jukta nga baman la ga por nga yo sngo bo play wa nga ya chikman Pret ega jar jonga jingat le bet ega ktien ga jong play but barabor nga yo i la ga jonga jingem ban ong try nga dal ga jaka ga bangam dani try ga yeng jonga kam long lot bangan shakri me try sngo ko man ong try ngam dan shitting karo a play ngam dan ga met ga bakat ga bakya try ngam dan try ndre me krening ga bangan pret ega jar ba bangan ya ngani thui pi Petras u yang ga jaka ga ba nga not banong kalong tek ko balong mangi let's sit down preng jong piang ne piang try nga yo sngo ini gktien and try kum nongan le ke yeng jonga ka klumar ke yeng jonga ka pat ka pra ke yeng jonga ka dana ka jingba mis so tau try nga dana ka jaka ka baki wai kim snga tho na ye yeme nga khwangan ko ngoi gktien ka jomen rai try a blay jonga nga la yele shitom man pen klai ga yeng nga la yele shitom ka bangan ka bai ka jing rai ka jingdo ka tor nga la yele shitom ka bangan yo i ke kiat ka ka rong ga yeng nga dana ka jaka ka jingpang ka tor nga dana ka jaka ka jingpa jingpra ngadar ga jaka ka bangam sngo tau but bon sen ngi dan kum gata ga jingem ai ni pet ga ni ga por ga ni ga ktien ga jong play ba Simon Petras wang yo Jisu ko kenrat me paya nga bangal nyat ga liang shibajileo ban pini hari ga jar jonga ya ka bangal ngat do kha try a play jonga memyo ingala persang baro shimet hendre nga khlem yo ai try
Fiftim ngayang nang ni ngakwang anong ifi kadan ka por bangala persyang lut digilat baro ngaklem yo ay nga ikakot aga bamentoy nga ikakot aga jaka ka balong zero ka balong nil ka bang nan jaka nga iki bangale kipaya aga jaka ka ba ikumba kapaya aga jaka ka bamentoy hendray ngakwang anito ifi u jisur kia baru sngap baru syuang penoy gajar baru Petrus uang yo try a play jonga kuken rat jonga meyo ingala persyang baro shimet kejing kwa jonga kadai tang mangan yo kat to kat nega doka bangan la ban lech yeng mangan psai lagi jong ki khon hanai try ngala persyang baro shimet nga khlem yo ngas ngobang palat igen iktien ka bo Petrus uang ya ka bang akwangan ong ifi ngakwangan ay kerteng igni Dei Tang Kiba Nud naman Petrus sudan lang bat kipat ba di ajar kipadon lang to ki tong do khagi de ki expert sudah baru Petrus yang apdang ki brio ki beteplon i jing em jango kadai ka besngau le ranyo Petrus bon tong do khamen sngi namar kim ju tong do khamen sngi ki tong do kha min miet bat shuaban shai but people in the Bible nakiliang baro mi don lat pet yaga jar la jong la dep sat na pet yaga por ga dai sitang sngi na pet yaga jingat do kham yo eru em but nda habo pet ki pat baro ki pet chu balu jisu ang nyat yaga liang si bajle pniar ki jar nda habo perkhat nganut benong sipang ga klumar ga kle namar un sngaule ran la jaba ngat but banyat egaliang ban kongo yo brio shisngi kam de besok yo Petrus hendrai aingo yo play but they tango Petrus matway ubanot but they nagtakadaw ngayang nang ninga kwangan ong ifi not mentagasngi ban kongo igktien ka jo play what la nagapen snowsi yagi bobon what la ki bobon kin kran banyifi nai wat yaga majority nai pet yaga jing yaga recommendation jagi bobon wala wat yaga approval jagi bobon ki brio namam don pesngal toy pi haba pi don naga jaka ka be ka bang khwang an kran fi man naga sngi wat yaga ban kongo yaga ktin ga jong play not ban nget yaga ktin ga jong play but nga ai ngu you play bo Petrus uday brio panot but nga not banong jisu wan sing naga pong ukhlem wan wat yano wan wat brio banot naman ni unod uwan nagapor ki ot awa ki kenta ki bamday but uwan wat yu brio haga jing shishaw bamday ubaklem na school nong tong doka haray tangkaway ka bo blay usnotonat yu Petrus kaday uday brio banod unod yakay unod ban kongo yagktien ka jong blay baruang ko try baro shimet ngalayale ngaklem ngat try fitik ni kaktien ka ktaay nga wat adu kani kapor bang ekran Fimtim malaga pora bang ekran ni kaktien ka jong blay ka jupan jaw umat yanga na mga jil kandu jing malaga pora ka jing ngayo inga paya ka jaka ka balang kabam tip shu shanun le kumnun le msno to shu teng tam tip shu ka iban le kumnun ang kumnun kran kumnun le hendrai tangkaway ngayo ibo blay wang bet ya chikmal nyat sabajleo penihari ki jar bat kini kaktien ka jukta ka do no jong nget dan peng jong fi pisngap ni kaktien ka jong blay kini ka pakakta fi na mapidol ka situation ka babaro ki pet fi ki yo I balada pinya chikmat ka de ching sngaw le ran but ngani to fi u blay wat ki brio kini ki sngi ki banot ban angko kunrat wat la ngala persyang lagi boy bigi lat brio paro wala na saudong jonga kin kran benya nga la baro ka pertaigan ino yang try ndray mentagis ngi try nga jet ya kabangan kongo ya kiktien ka jame wang ini kiktien try ngala yele sitam baro shimet te eiru ngam shimngat ngas ngo bang palat kiktien wang hen raina marka kiktien jame ngan penhiari gejar ngas ngo kumangan shot kemana mga kran nang ni ngas ngo bang palat mga kran ni kitin henry try na marga kitin ke jame ngan peno biang gejar ngan hiar bet try ngan nyat ini kaliang mat ong kumno ki priu mat ya kran pen mat ya ong kumno ro try na marga kitin ke jame nga kongo ika ngan nuot bangan kongo ngan lebet na marga kitin ke mga kran nga ke kta palat bat nakatadaw ublay wat ikibrio gibenod people in the Bible kiktien ka jong blay ong ngan repeat biang ong ko try ngalele si tombro si men eru ngam singal
Henry namar ke ketien ke jamengan penyiar ke jar. Nga snow tu agak mensim jong agi ni ke por ka bangan krendon na pleng jong fi. Pila persyang man ko ngu bun sin. Pila ju persyang ye ka ban ko ngu bun sin yu blay. Henry fikot aga jing le ran. Pila persyang ye ka ban ya chikmat Henry fikot aga bakhlem yo ay. Nga kwang anong ifi sa sin la fi yo sngaw ni ke ketien ke jong blay men aga sngi. Ngam tip kat nut sian Petrus ula penhiar ke jar nadu dang jan met hadu berashimet hadu ne jan shai ngam tip kat no sian penhiar nganut benang ula bread bat ula tan ula bread bat ula tan ula bread bat ula tan Henry uklem ngat Dei hadu bodo yo sngaw biang ke ketien ke jong blay bat nda habo penhiar ha ke por bo yo sngaw ke ketien ke jong blay kata ke ke timing ke por ke biang fi ba pin ko ngu ke ketien ke jong blay ha ke ni ke por Fio sngaw ke ketien ke bang keren ni ke po benang try ngala dua ni ke jingpang berbor bakan kia try ngala nget lut iki bro ki bang sngaw thon rei ngakhlem yo ngalang pang penban rei try minta ke sngingan nget ke ketien ke jame ngan kia biang pite pen kia minta ke sngi kat benang keren nang ni lesi dan pleng jong fifiang ngala ko ngu ke ketien ke jame kat to kan ni try rei minta ngakhlem yo ke jingem ngakwa nganong fio sngaw minta ke sngi Balai pimang ku kenrat minta ke sngi wat lada ke dei bagi beriu barok in keren benyang nganom shifting kita nganuat bangan ko ngo ya ka bangan penhial biang ke jar jonga but ai ngu you play wo Petrus nganut benong shime ke liang nganut benong ki beriu ki bi shong marjan ber ugini ong you men kongo la ke kongo men king liang men sngi men tong do kha men sngi Petrus Mem sngaule rain na mamela deu nong tong dok hau ba long professional me deu ba expert ang ne me tip lut igi ni gepung hata men ko ngu igi jing ong do no brio ngano benong don ki brio ki perlok jong ugi ban ong adeu Petrus u set lagi score baru klem snap shimbiang jar tap agi liang but the Bible ko shimbiang yu boita baru sedang igi ban king igi liang but ngani tu epi nganut ben ong ringkat bagi jing jau uman uong try mat yale rain ngamat long kumno ru try ngan king bet igi ngan ya bet chikmal but ngan let shaka ba kham jliu but ndanga poy ha jaka ka ba kham jliu ngan penhiar bet igi jar ngakwang anong ifi igi ni por mlele lada ki jing perkhat jong fi ki jing mot jong fi kalaban batai fi kalaban pen ram mi fi igi ni por ba pinongan ngok ko ngok kumno try ngapai ke yeng jongam dan betre bani ko ngok ngapai ki khon jong ala ka jong ngapai ke yeng jong ka dan preng ke jing klumar try ngapai ke kam ke jam nga tre nga klumar try ngapai ye ke jing pang ke jing kro ko bonye le nga klumar nga khlem yo ike bang pan try nga klumar re try ngan king la leng ngan ya bet chikmat ngania bet chikmat ngakwang anong ifi lada phim dan ru lada fios ngau ke ketien ke jong blay not ban ko ngu ke ketien blay ya bet chikmat habang ale ki ketigum ni ngamot manong what I lat ke ru kan penwet ifi king bet galing ya chikmat what lada baro khat ki khanglat ifi ko ngu ke ketien ke jong try namaru jisu uyang narod upet ifi kum no file hadin ba fios ngau ke ketien baru Jisu pet yu Petrus bu shime ke jar baru kuntio pa liang nang ta deu king ke liang ulet se bajulio nganut benong dau pe ke jaka ke bajulio nganut benong shu ai signal yu tra jong try hang ni nganut benong Jisu shu ko ngu klio hang hantu but nda habo Petrus shime ke jar bread Bible kong andau la le egeni ulangat bon ba ki dokha ki jar jong ki gelas dangkat kila khawai tele ki lok kita kawai pagaling ya kapan wan ya rap ki te kile wan bai kile pendap igaling bro arteli do gelas dangam shangan peni fi ga kham don kam ki wei ki shi pet kai fi bon pa ki pet kai yo Petrus habo jet ban ko ngu igtin ke chong play handai habo nuot ban le play pen long ike kamba shiteng sngi play pen mi ye dok khana keleng bat ka jar jong ugala jankat bat ndau mut ban kentiang ha galiang kentio ha galiang jo kala jan ngam people in the Bible ke ketien ke jong play ka ong ini ketien nda kala jan ngam u khat de gi we pat bat ndaki ye yo iba ka kamba ka ja
baro ubanuhat ban yawan lang habayo iba gaja finlap kata kada gajuja na kata daw nga ay kertengi kani Dei Tang Kiba Nud manu banuhat lada finuat mapi naga yeng jong fi wat lada ga yeng jong pikam ko ngo fi not mapi ban ngat yo play ban ko ngo yo play ndaka jaga kamba ndaki yo i fi ba piyat beru play but bo play don rengkat bat fi finyo i baro khat kin ko ngo ya ka ege ba file bat kin ye ko ngo lang ya ka ta ga ba fi file bat nya le lang bat dai na ka da fi puli hang ne nda ba ki yo i ba ki dok kha ki las dang man kan ti bat ki yo i ba ka lieng jong Petras kala jan ngam habo khat eki way baro daga speed ki yawan ki klem ko ngo yu jisun re ki ko ngo ki kamba bat ki yawan bat ki tong ki dok haba ki yo bat nga kabang snul tanan ang ne gadai la da fijet ban ko ngo yu try ki tin ga jong blai da fi nuot ban ko ngo finu i ke kamba tang ba ga kamba ga kraw kam dai bo ngat dok ha kata ga dai ga jing ker khu ka bala da fi nuot ban ko ngo yu blai Dei Tang bau ngat Doerksen ndakile pendap igile mura artlia do bagalas dangam u Petra zu yang arungkau kababe ko ngabula yo I kene pet igi Doerksen kabam la long maru perkhat bau yele stom bro shmeru klem ngat kud mau gitu ktien gabo jisu kren bat u perkhat habau ko ngo unot ban pentrai kam ktien ge jong play ndaw la pet yigi Doerksen kibala shlay Bible kong ula dem krop laki khosio how Jesus Christ baru ang kile no nanga ku try ngalong brio bopop fiu I hang ne uklem kemen ya Doerksen Fiu nu brio ba ko ngo yo jisu banut ban ko ngo unum sakot haki kamba unum sakot tang haki jingker khu teng fingi wan show try ni sakot tang haki jingker khu hendrai la da fi jet ban ko ngo ye gektin ke jong play ban la da fi nuot ban pentre kameka finum sakot tang haki jingker khu fin shamyu jisu Christ kumunong penem hang neu Petras Shem sendan yo jisu kumu nong penem dem krop agi kejat ke jango baru sngo to kadan ke jimpin kendo ega pop agi jing im ke jango fikan ega ke jimpin kendo ke jong play ega pop agi jing im ke jong Petras jisu klem yalap u klem yalap klemong kelap amot Petras klemong medan ke pop Hana jisu le da kene ke kamba bara bo Petras unot ban ko ngo iktin ke jong play kawan ke jing alam yu bon shampen ban ya ka kham kraw ban ke Doerksen u shame ke jing penem shame ke jing penem ka ta ke ktien ke bang snotnat haba pi ko ngo iktin ke jong play fi not ban ko ngo yu play finum shame ke jing khu fin sham yu nongker khu u belong try jingi u Jesus Christ but ndala dep nang nem Dei Tang bu sham yu jisu ngan itu efi sngap ha ngan puli ka Bible kong nabaula sngau kendet nabal kita barok bedon lemadu namar ke jingat ki dok khai ke begilangan kumjuru Jacob Yohanes ki khon sebedi ki belong ki be yo benta lembadu siman alaikum tau jisu lo ango siman what shapting nadu menta melong nong tong brio tenda lala walampat lagi ling serengkau kila ino iki baro kila buat ruyu ko bamut nadu ni kesngi sedang belong kisenran ki jong Jesus Christ kadai ke jingkren ke besngotanat yanga namar hagani ke jingja ngani thu ifi o Petras Dei Tang bo sham ya ke jingker khu sham ke jingpenem bat kabalai u sham ke jingkhat ke jong trai ha ke jingam u kulalong usenran jong trai bat u kulalong unong walam ki waipat ki para senran bakin kelalong ki apostle ki bau jisu ha ko ke por unsa penlong ki apostle rangba ki ban sara ye ke gospel je pertai bro away sedang na kabam dan sedang na ling sedang na rut duriau shong ke pung ke Nazareth sedang na jaka kabam mentoy andre habau danu brio uban nuot ban ye ki waipat
finyo blay don ni gaban penon kam ito brio shiki eki bakam kraw katakin kidai ga blay ko ai fi balay pipai ga jaka ga be balay pipai ko makato ga jaka ga ba pimyo balay pipai ga jaka ga ba bisa rio kentai balay pipai ga jaka ga ba sa marway balay pipai ga jaka ga be kadaw ga de blay don ga plan nama yo bala pio snow tin ga jong blay na pinuot ban ko ngu iktin ga jong blay finyo blay don ga plan om tang ban ker khui fi om tang man ai ga jing ka jing kya om tang ga ban yalam fi bin shami ga ga jing em henry ma bin shami ga jing panem bat ba fin long ga jing ker khui gi wai namar pin salong ki apostle nga duai min ta ga sngi bo blay un ker khui fi na ga jing kren ngayu ina ga bible shibon gi brige bernuot wala ngam don porshu bangan kren renga skwa ngan pen kan mau fi shibon ba ki brige bernuot but de ki brige bernuot ki be yo mat iki kamba degi nigi lada people ni ngal nang besan pin lap hange don ujisu not ban kta yo bapang nyang thole people yang negi dan gini ki saungar ki baba yo bapang yap shiliang ki not ban pen pay ga yeng jong ki brio but Dei Tang Kiba Nud ki ban yo ka miracle nakata daw ngayang nang ni na ay kirtang ni ki jingkren Dei Tang Kiba Nud namar Kiba Nud ki dan jinga day baru play I play mentang singi on yo fi baba bishong ha ka jaka ka bisngap yang ni ka tin ka jong play ngam tip pidana ka jaka ka bakumno tang bakat banganang keren menang asngaw tho ra ka jingpen kan do jong try ba play ang try ngadana ka jaka ka bangamlong ndai try a play ngam yo try ngadana ka jaka ka bangakat sa banga pai tang ka jingdo jingkermen re try mentang singi ngayo sngaw ka tin ka jame try ko mau Simon Petras uyo sngaw ngaru ngayo sngaw try but kum me ong niu Simon Petras nyat shibajleu yang aru try me kwa inga bangan ko ngo biang ban yang jat ban kenterlot ban ya chkhmat bat me balada pinut ban ngai uju Jesu uba try kum ne hau Petras uju try me tagisngi un pendap lagi jong ktian ngandwa fi ni ko par ngasngaw tho kat ba pidang shong tu jaka umense me kho chong blai ku dawi fi ba pidana ga jaka ga bisa ko de cho Fidana ga jaka ka papio shibon ba ki brio pis no tho de pis no tho snap ngan ong fi sngo tho ka ek bade pis no tho ba ka tin ga jom ga kren and then the per khat ige ba hayeng na pi per khat ige ba da ga jing sang na pi per khat ige ba bon film note pin ko ngo ige jing bo bet ga jom play bet ba ba yo ka ta kan long ga jing ba bi jom fi shi jil nam kan pen pa fi ga jaka ka ba pin ba bi shedo shi ba bam jukot ai kumba Petras ula nuot ban ko ngo you play ha ka por ka badang biang ba du yo ige kamba ba sedang nang ni ya ka jing ai nanti fi yo dan ka beslam baru play bala da fi yo ba kala kut lot kala dro la da fi nuot ban ko ngo dan ka beslam baru play ngan duai men ta ka sngin pinyo ka kamba men ta ka sngin pinyo sham yo try men ta ka sngin pin ai ti biang men ta ka sngin pinyo u play un khat biang fi ba fin ya biang shi khman what snap no snap ini ka tien ka jong try fin yo play un ya lam fi dagalan tiga batumai ngan duai ni ka por kat banganang duai lang ni ai try un kta e ka dot no chofi but kat banganang duai bale pim pai show play ngan duai ni ka por tangin ni duai lang manong try a play ngayo sngo ni ka tin ka chame nga day ban no try ngan kongo eka tangin ni try ni ka por a play ngayang lang ni kat kum ka ni ka tin ka chame a play be it ngada nget ken try ka juk ka tin ka ba mekren yo Simon Petras ka juk ka tin mekren ngi menta but a play be it ngayo igini ki brio ki basngap igini ka jingkren ki dan menta ka jaka jong ka jing ki dan menta ka jaka ka ba kim tip shokum no ban le and they try me wat ki brio ki banut but a play be it ngayo I ba Dei Tang Kiba Nud ki ba Dei ban yo ki jingker khu but ngada dwai a play menta ka sngi ba men kren igini ki brio ba makiru ki Dei ban Nud a play but kat ba kidang yang jot ya ka man ko ngo kidang IT a play do ka jing a play do ka jing pat jing pra a play do ka jing do jingker man do ka pang ka crow a play do ka jing pom don try hagani ka por a play be it ai bo mun sim jame un kren chiki bakin not ban ong try meta ka sngingan jet ban bot jame ngan ko ngo iktin ka jame bakat bagidang le igani try kta iki pelong iki bakin sham ye ka jing panem ka jame but kin yo igi kamba aga jing em ka junkie but try ai ben adu meta ka sngin kinom long ki brio ba pen sngo bahai ki brio kinom pen sngo bahai la di kinom pen sngo bahai ne no hada kin de ki brio ba jet ban pen sngo bahai ia me try but
ai bagani ga sngi ga sngi ga ba mele iki kamba haga jing em ga jonki try nga ai lo cheme ga buram na ai lo cheme ga jingo bar ga jingero haga kerteng ga don bor tam ga jong chi su ngadwai amen bad amen shashkori nga kat bangara kabrib don plan jong fi bidan ga chingpang haga khamat jong fi Fidan jingpang haga ne ga liang ga diang jong ga khamat jong fi Sidon plan ga jong fi pidan ga jing ant ne ga bakum no ngam tip Re tang ka wai ga bang sngo tho pidan jingpang haga khamat jong fi try open ki ai fi haga ne ga por nga kwa fini thu ya nga haba pisha me ga jing kia kat bang rang duai ga ne ga por try nga ai lo chime ga buram sngo eme ba me pen kia ba me juba ba me pen yang pat ini ga brio ba ki labani ha chikamat haga kerteng ga dong chi sungi duai amen bad amen Kublai shibon Mabisngap Bat nganget Findei Kiba Nud Manihat chakamat barablay Blayin kurkhui fi Ngaya kerpat malaga por ba fin Subscribe Biya gani ka channel Kalau ka jing mentoy ka bakraw fi Mavinyo ya ka ban pej Hadiyan mangi apalat ya ka malaga por Blay un kurkhui fi Kublai shibon Long malakar khui ka kerteng ka jong try ni ai ngok sisa yo blai bangila yo ka kten ka jong blai ka balong sisa ka jing kar khu nam ta ka jing im ka jong hi ngai na phi wei pai wei bla pej ha ne ka por phila yo mat sisa ya ka jing kar khu ba ka jing pelait na ka kten ka jong blai te ne ka por la da phi don kam ki jing duai ba ka jing slow na ka kten ka jong blai sang pha ban phone ha ka ne ki number gis ba phila i ha ka ne ka screen jong phi te ha ne ka por to blai un don ka lem at phi ba ka yeng jong phi ba ra khoi amen mat khu blai shibon